kawai ngadon ban wan ra sepi hang ni sepang ka jingkhot jong Blei yakin Nongialam bat ye ka ji kendu jong kin Nongialam haga jingim jong ki baladang imla ban job yakini ki challenges sa ke jingim ninam la ban long kin Nongialam ki badai biang ka benta ka bangin yo i hang ni neng kongya ban skutu bangim dei ban kuslai kei ba ki briu ki kren yangi yim dei ban kuslai kei ka ba ki briu ki ong sepang jongi kam tam la da ka ta ke jing ong ka dei ka ba pendu jikermen la dei wat ka ba yaro ru yim dei ban kuslai ke jinge ka bangi kendu haga jingim ka jong kin Nongialam yim dei ban kuslai ye ka jingduk ba ka jingkerdu ka ba hap ban ye kendu haga jingim namar ba ka jinglong jong Nongialam kam dei ka spa lene kam dei ke jingdap kerhai henrei ka dei ke jingkit kli ka bau Blei bu haka donu jongo lene ka dei Nongialam hagari lene ka dei Nongialam haka balang lene Nongialam haka imlang salang kani ka dei ka benta ka bangi hap ban sutu kumu Nongialam dei ban bu i ka jing shania hau pai ba kala ban wan ka badai no pai ba kala ban wan ka bom dei ru no pai ba dan ki boong ba ka sur jong U Blei ka dei ka sur jong pai ba ba dan ru ki boong ba la tho ka Bible dan ru ki boong ba ka dei ka ek ba U Blei kren kumta henrei kita baro ki dei ki bom dei sudah U Blei hi shania yo pai ba nado basdang hadu gini ki segi ka Bible ki tu bau Jisu wal yo i si bun ki nong but jong u ki balawan bat hadin nang tao ka Bible kong kitab Gospel Yohanes bau Jisu msyom la shania ya la deyaki na bau tip ke ei ba kilong kum ki Nongialam ki bau Blei khot ka jing shania jong pi kam dei yo pai ba ye ka majority ye ke jing bun pai but ye ki ba kum kita terter namar kini kila ban ya lam bakla kini kila ban ya lamru ha ka badai but kam long ka batikana ye ki ka bau Blei pha ban ya letma ya ukidian persya inong median lai fu ar jar ki kun Israel kila wan ban kharpai bau Blei wong lebun palat wong ong ye gitu bukwa ban le ying no ai kin le sipau jar kila le sa ar fu ar jar bau Blei wong dang bun kini ru tes ye ki dala tes ye ki ha kita go wa bakin di le shem batang laispa na kita gi ar fu ar jar kilong babit ban le ba la phano baro lai fu we jar news pangot la phano ye ki batang laispa U Blei uji pada kita le job ye kinong median Ngiem ka pertai ka bangi ong ka demokrasi bat ka majority ka jing lai lut bat ka ta ka jing sensyar jong ka jing lai lut bangi ong ru i ka majority kila ju yo i ba ka majority ka yalam se ge ge ka ba ba ting ting wat ye ka basni ru tang bangi la yo ye ka majority ngila ban pen longan ngila ban le ye ka ta ba ngila ban sensyar don bor bat ki ba kum kita ngila ban thau an man pas an lagalong ha parliament lagalong assembly lagalong ha sensyar snong sensyar tau lagalong ha ki balang ban ki weipat ki jing ye kendu majority ki ong kadai ka sur jo Blei henrei kamlong kumta la no ru na bau Blei dan la ka sur bau Blei dan la ka jong ka jing yalam ni shem mang ni bau usol u bau Blei ula ordainio banong sim ban kong ki kun Israel ula sya yalam bakla hadin arsnam ke jinglong sim jongu Blei la pha jing pha ye u bau dei ban let ma ye gisnong amalek ban peniap lut baro henrei da le job ye gatak tma
Chua bo peniap lut baro ki pai ba ki ong pen im no e ka snga jo ki jingri bangin ai ki nya show blai ula pen im ba ula ra no e kita sya ke jaka ka ba usong usa bat komta wat yos im akak jong amelek layalam samuel lawan nang ta bo ong ki e kini bapa meme ki kini ki bapa ki kini we news usim o eu ne bri ba me wat pala im yu bang ong yu men peniap no hantau sol wang ki pai ba ki ong pen im ye kini kimrat ban kinya show blai bar sol ula ko ngui ke sur yo pai ba habau samuel wan wang ye gima jo me on ka dan liang bat komta samuel pen yap no yo si makan bat yo sol la i no ba la pet no bat na du da gapor blai la ken ri no sol na ba la ngai ke sur yo pai ba ban ya ke sur ke jo blai bat kata gade ke jingren kang kaba upai ba uyalam ye ke jingren kang hausol ni oi kom ki nongialam ki bastat bat kita ki nongialam ki bau bleu la bu shisha ke jingi kli la gade ke balan la gade ki imlang salang la gade ki nong mi kmat haga political parties but aki boards and shar you don't come and snow to ye kata ga door jong ka jingkhot U Blei ka ba pi snow to dan kam ka vision ke ji pau dan kam ka sur no blai dan kam ka ta ke jing smooth scam dan kam ban yo e jai ka ta ke jing yo e ka ba scam ka bam dei tang ba imitate le le ban super tu bot en rei ka dei ka jing alam Jo Blei ka jing pen pau Jo Blei na mar ka bible gong habam dan ke jing pen pau ki briu kin jot no ba bo nong yalam ubam dan ke jing pen pau ki briu kin ter no ai ka dong kani kadai ka wei ka banta ka bangya ban skutu ni o ini ang neu nongialam ubadai shisha udeu nongialam ubadon ka nongrim ka bascam hal bakil lawai kin perto ya u ka nongrim ka bascam jongi kadai ka tinu blai ka anjo blai ka doctrine jong ka bible ka bahagani ka doctrine jong ka bible ni skutu bagadai ka bascam ka an ka dangla ban amendment ya ka nono ka an henry ka tinu blai omla ban penkala na marga bible gong ba pentam ye ka on penlang ke jingyap tem bar ba shim no ye ka on weng no una ka no ding jo ke jingyap kini kilong ki benta ki banya ban sutu kum ki nong ilam ki dan kam ban ready ya kata ban long le kloi ban yat ma wat kata ke jinglong ba marwai hakaba U Blei ulang ke majority u Elijah hadin ba ula yeng ban ya tulpa haji kon Israel haga pod Muslim aham ula samar way bat ula late no wat sedu ta krem banong ablay peniap no yenga na maru pai pa ula kenri alut bat tang ma umar way wargi nyawa jar ki bom dem ko siwo blay bal kila le aga bari ndray aga bapau tang ma umar way komo nong yalam muda ge snow marway hendray U Blei bat utaw nong yalam marway bat U Blei kadai ka majority kabapi haban snow tu wat bu ye ke shene au briu bible ko ong long bla tim yo taw ba shene au briu utaw bla khot ye pi long bala ban shene hadu ba kot ba utaw de U Blei ke jing ye kendu jo pi ke jing ye pila ban yalam yo san po yo spa pila ban yalam yo san spa shi ajar po ajar lagi jong ke capacity ke responsibility ke bapi don ke jingir kli en rei pi ha ban sngau tu bau tau bleu bla khot ye pi un yalam adu ke bakot unong yalam ba shisha shania ak majority en rei shania ha ke jingalam ke Jo Blei yo i yo jisu ula khot wa ki khadar gut ki sendran lais nem siteng ula hikai handa ula yap u yap marway mar baro ki la kenri ano na u yo i haneu jisu hikai peng ki sanajar ki briu nangta bagi ta ki sanajar ki kenri ano bat bo na peng jongki ki shu wan tang ban shu yok pu wan tang ban yo pen kia yo jingkar ku halati en re kimnong ki bayai ne ha u jisu Christ bat bo ne ki het no ki ino bat aga bakadui ulong marway bat U Blei pa bat day Lord jong ka nongrem baka jinglong nong yalam ka bashisha ka day ban stay connected bat U Blei ban long ubriu ban ne bat U Blei bat day hangta ka jing scam kan wan ka jing long nong yalam ni hapan pen kre ka jing sha kren bet nanta ka jing sha i ben ka jing sha set kala bat ka jing sha sitom
Kadai ka benta jong ka jing im ki Nongialam. But the target they gave ka bangi ha ban skutu. Dan bon ba ki priu ki batang sui ki nu ini ki jinge ki la tenri ano. Namar bam dan ba appreciate ke kam juki. Namar bam dan ba ai bai nong ka ba kam he. Namar ba kim nyo ke tulap ka ba biang. Namar bam syam la ai buram yaki. Namar bam la nyo kor yaki. Ki sngau thut no ki sngau du men sim ki weng no ki resign no ki i no. Namar ki jinge namar ka ding ka ba plu. Namar kita ki jinge kun yo ki jingem ki ba ye kendu. Ki sngau ban i no ki drop no ki pet no. Kila juyo igi politicians hagaway ka ri way ka state kamtam hapo jala jongi bada India ki bom don ka jingke kli haba ki wan ye kaban kren chapang upai ba hagapor election ki snow ba ki don ka jingke kli ka ba crow andala job ba election ki kret no ye la ka nongrim ki kret no ye ka ta ka ba ki la clay ki kret no ye ka jing job ki mare ki ino wat ya ka party ki ino ya ka jingyen jongki ya ka manifesto jongki bat ya ka ta ka vision jongki i kumba baro ka vision jongki ka dai tang ban thau sarkar baro ka vision jongki kalong tang ban yo shuki baro ka jingi pau jongki kalong tang ban yo jing man toy ya la dai hatu kita ki dai ginong yalam Kani kalong ka jingkali ka ba crow ka bangiyo i bau Judas la but yo Jisu lai snem chiteng en reban yo lai po ki spairu pau la i no yo Jesus Christ hatu kita gidei ki nong yalam la da pim long le kloy ban sha ya ka ni ya ka jingem om pa dei u nong yalam ba shisha yo i an ni bau nong yalam ba shisha u dei to ba don ka thom But ubadan ka jing sheting yaw tao halor. Baru tao halor jong u. Baday U Blei. Un ajing ken bat un pen sngoba yaw tao blakot yaw u. Uday U Blei. Kan kung Hebrew kat lai kat nyaw. Yo i Paul wang tumen kan mau kita ginong syarai ginong yalam tumen yaw kot pen kongu iya ki. Hai kita ginong yalam. Namar kita ginong yalam kita ginong syarai. Kitray kum kiban ajing kenya kemat yaw Blei. Kitray kum kiban ai ya kata kum ban yenga kemat jo Blei kam dei setia ba kitray tang nam tai leti en rei na ka ban tau Blei but the Lord ka ne ga nong rim ki nong ilam ki dei ban snok tu ka ban neng kong ki ha ban shifting yo Blei ba kin ha ban ai jing ken ka ba ar ki ha ban snok tu ru ya ki breu ki ba ki yalam ba kim la setia ban le try kli halor baro leni ban shunyo thala ya kata ka kambat kata ka jingim joki unong yalam udai bandon ketong unong yalam udai banlong ubaton kata ubashisha ha kata ka jingim jongu un perkat ye ka jingim ki nongbu jongu bat un yap na ka benta joki nong yalam bom shisha sunyau na bau dai ubashuballa Jisu kren jepang nong aplang brot babha bau unong aplang brot ubashuballa Ubabhaw IT lagi jingim. Ubabhaw sngong thuk ye ka sur jong ki langbrot ye ka kerteng jong ki utip. Ubabha ki langbrot ki sngong thuk ye ka sur jong u. Hendrai ubabomman ubashu belah ubashu hayat. Niyoi sunyau manjia kat banjia hantu sunyau. Na lor ba sunyau upet noru nangta na bawlong ubabelah perkat ye ki way perkat ye lede. Bunsin wat hang ka jinglong nong sensyar MP MLA bat ki MDC bat ki way kita ki jing sensyar ki bangi la ban khot ha kata ka jing khot jong ka political term ngila ban khot ye kita ki nong yalam yo i ba omdon chi sha ki nong yalam ki ba shisha ki ba kloy ban yap nam tau pai ba bat ki ba long chi sha ki nong aplang brot ki ba ha Wat ha ka balang ka kubor ka kren na ka benta jopi kinong syarai ha ka balang babia baga jingkot yengi kalong ban ai tilut ban long nong aplang brodo babha om tanggata ban yap na ka benta jongki om tanggata ban perkat na ka benta jongki ban ker ban da ban ya je khamat borobor ban yada na kinong penjot menmid lane menski ban don ka sumar ka badai biang Unong aplang brod, ubabala, sunyau, upetno, resigno, ino, upoitmet, dan ka jingke kli, dan ka jing snokia,
mat yap situ, mat du situ, tang ba ngala biang ka banga plan nga perkat ngamut, bat tang bangan biang ya lede, mat kan long kumta. Kata kadai kai ka bang yo i. Hakani ka jinglong nongialam uya je kmat borobor. Uyalam da ka nuksa, utip ye ki nongbut da ka kerteng ki nongbut ki sngotu i ka surjong u bar ki but ya u. Unong yalam udap da ka jingi uyaisha ukloi ban map ukloi ban pedang bat ban sumar wat ye ki berasa kema ban kentupat wat ye ki to ki balai le persyak ban ma bat kita ki dei ki benta ki bang sngotu kum ki nong yalam ni don si bon ki nuksa na ka tinu blai tanggawe kalong lada ki nong yalam ki bau blai la khot shisha kim dei ban bu i ka jing knyum kanu nu ke kam ka phile le na ka bantau try ong ka tinu blai le i ke baro ban penan borom yo blai bat ngau tu i ke jingkhot yo blai ya pi nge kren ye gani ye ke nong yalam ke nong sharai ka balang ke nong sharai ka ri ke nong yalam ka ri ke nong yalam ka political parties ba ke nong yalam haki benta ki pher ba pher le ni wa ki sang balang bat haki ta ki kan hon ki krop bat haki ta ki jingkit kli ke bau Hila don kata ke jingkit kli pi don kata ke benta ban le dan kam ya ka ba pin ngau tu ia ka ni ka phang bat dei halo jong ane ka nong rim yela ban long ki nong elam ki badai biang ban long nong elam babha dan kam ban but ia ka nuksa Jesus Christ baru Jesus long ka nuksa na ka benta jongi ki nong elam bat tang kata ka wei ban long nong elam babha udai ban shim ya ka tin jo blai ban ngau tu iki an ki jo blai ban long nong elam babha dan kam ba ya ka jingtip lem bakut kan long ka Bible ka yatu ban long no lam babha udai ban kier na jing bam sap udai ban kier na jing bam klop na maru tau nong bishar o babam klop open kedor ke jing bishar baru tau nong bishar babam klop un nyu siliang khamat nong bishar babam klop baru tahu ba je ke jing yo jing mentoy la de baru babam sap unaman ra ke jing sensyar ka badai biang bat bun sin ye ke babhau ong ke basniu bat ye ke basniu ong ke babha ye ke bakum kita kimbet ban long ki nong yalam namar ki penjot ye gari penjot ye ke ya ka sang ki penjot ye ke balang ki penjot ye ke ta ka baki ki yalam ye la ban lapi nang yamenta Henry hadin uto mensim jong ke jing bam kruin un penjot bat kan pai ka pra bat anam dan setia ke jing pen phapat haka ka ni ga dei ka tin jo blai ka jing khot ban long un nong yalam to pin ngau thu bat to ya seprang blai un kar khu amen